Kum kinong ilang ilawat jingtip. Ya kita ki jingkam juga sorkar. Bat kini kinong ki jingtip ki bamangi. Ilayo habangi ipet ya kata ka jingkam juga sorkar. Ka sorkar kong kumno. Ka sorkar kong ban aikam ai jam mi ki kun samlahana. Aikam ai jam ngini pet haganungur kom ki aikam ai jam ya ki kun samlah. Hagini ki hotel ki bahe ki baga sorkar kani ka sorkar kawan ra hangke po shlom. Hapo Vivanta bat hapo Marriott kini ki kam ki baki samraj ni kiyo kadang kata ka department bagi orang ni kata ka tanat ke mau kata ka jaga turikam hagati po ko hotel ka bagi orang ka front office department kamu tu ko benta ka bahakmat jong tu ko hotel manager bat supervisor ki dei ki beri ki benaba outsider kamu ke kam manager ka bakam he ka kam supervisor ka bakam he ki aya ki beri benaba outsider nantar receptionist kitu ki bathok kerteng pat ki aya ki cumi siapa ka jepher housekeeping department bat penbet dan penbiang e ta hotel ki manager ki no punya supervisor ki dei ki outsider ki beri benaba room cleaning ka ba pun khoi kamera pat ki aya ki kena jungi laundry service kabli nam ta ka jing penbiang ya ki jing pen khoi ya ki jan kinap ki outsider ki beri benaba uniform room ka jagabu uniform ai di jongi public area cleaning ka jing pen khoi ya ka jaga ka belong pai bayat pai ya ki kena jongi local food and beverages department kata ka tenat lani kata ka department ka pet ya ka bam ya jingdi ya ki benaba outsider food and beverages kitchen ka jaga mau kata ka bakiong kata ka kamera bagi bu ki bam bai ta ki jingdi ki taru ki benaba all outsiders paro ki benaba sales and marketing kabri baga thiet ka petru outsider ki benaba finance and account kabri baga jingpen ya ka pisah ka tengkaru outsider ki beri ki benaba human resources ka penbiang ki nong trei hangta haga jaga outsider ki beri ki benaba engineering maintenance kitaru outsider nangta kiong kini ki outdoor catering lara kani ka hotel kayo kontrak pen krek bam syawar ya kita mentaru lak tepe ki beri ki benaba tangro kata ka jingerap kami ki khon ki jungi ki yo tang basar ki tu ka jaga bayat pai ba yo tang ba pen khoi ki kamret ki kamhe ki jong ki benaba sla but kini am dei tam ki wan kini ka kam kina kan to met ru ini tu ki kina ki jungi ki benana tu mamdan ki jungi ki bala ai jingi dai ki kata ka di ka jing pini company o jam hana be pisno o phi ko aban kin tiu ka jaga jungo kai perthei hang thi hapo damsak kathi ke jaga ka pung ka internet ka don lupa kitu ki cloud ka perben ka berentu ka internet lupa ka jaga ka bandon kam banle ye unong jo kai perthei klem de ye ulawan lupa yang tu pe ya pi ya ketika jaga ki kwa banle pen sniu namar bakanwan kata ka lais pak kelur ka saus pak kelur manu ba bentoy na ketika lais pak saus pak kelur ubri ubenabar utau bateri rai ubala yo rajan paro kikam kum kinong shong snong kum kitrai snong ini banong ki bastat nginit ken uai utau brio musyo de kikam ki jamang ni boleh mdan mo penar mdan mo kendriam mdan mo boy mdan mo ulingam lene unong u khasi ji ubala ban pentrei te kikam nang ta manu bolong trai kita ki hotel ki bahe manu bolong trai mdai rumbai mdai perto mdai lalu mdai surai mdai marpanyang kini ki beri ki benaba te kumu kenyin susap kumu kenyin suhun baka pisah ka bawan hagani ka jelaji kan pai piang sabar nagani ka jelaji ngemlak tanong kuta namar kata raung yo yidon kam ban persya ya kan no ka pamora jimtoy yang kitrai meluk kitrai jaka oh ki minister, ki deputy chief minister, ki kren, bangi kam, banwanra, ya karoi kapar. Syati sedamsat idun por, banong bagisno, kia, ban penha, banwanra taka projek, hangi pat, kani ki mau benar. Hei unong penkhoi, ya kini ke jaga, belum sumari kini ke jaga.
Belim penitnat gini ke jaga. Belim pen bhabri gini ke jaga. Belim penlong ini ke jaga ke juakai. Ke bagi beri nak keleng kinuan. Dan ke penbit penbiang penpo penping kan penmi pisah ya pergi pai balong song senong ni. Rawan rahang ni te penmentoi mau pisah te pai ba. Kahek kayu dukan syah te. Ngambil onong te mga. Ha? Hato kani kamladai ke jaga juakai pertai kamladai ban simknya. Syadam sai pidan hikmat bani handi pibi